Haka Sautrik Rumpang Arajara Fusau ka Khasi Student Union KSU Nongpo Circle Lengba ka Education Cell kalalap yaki kato ka nitili kidukan dekot hayaw nongpo kiba shimbay yo anong hadu khatsan bat arpo tengka kabolong palat ya kador belabu lani ka maximum retail price MRP bat halor kani ka union kalabu jing ujor kamat udupti commissioner ka Riboy district haka Sautrik Rumpang Arajara Fusau Henry nakaliang kita ki nong di kot school ha kate kayo kimpatiaw satya bat klam ka jingselia kilange piteng bande tam ya kador kot balabu bat ya kani lalap yang hadien ban nakaliang ki bor pulen ka nongpo police station da ka jingpatha udup di commissioner ka Riboy district haringkat ka jedon langkit kot jong KSU education cell nongpo kilahiar banjurep ha ka khadwai tarik luber arjar arusau Hakani ke jing jurep ki bor pulet kila siam kita ki dukan dekot kinange peteng ya ke jing de tam dor nalor ke dor bala debbu hakikot batlalam hadu santli ki dukan ki bedange peteng bandi rem dor ya ki kot nakaliang ki pulet kila siam ya ke kerteng jong kita ki try dukan dekot bat ya ke jing udui persa kita ki nong dekot nakaliang ki bor pulet kin pha sakame jong dupti commissioner bo unle pat ya ke bedon kam kat kum ki kanton an Ang sabos yan rin niyo. Tingin man di kung nasulisin sa buhay. Kapag makanar ni diban yun sa sanskriting tabay taray balati. Kung nungis yung trace do siya nitang samting karo niyo bansin. Rin tayo sungkusan niyo. Niyo komisyon tang 10% rin niyo. Kopi ya? Kani kamat? Kamat kelas itu. Mulai kokong ka? Air kurang. Peksa. Mulai Santai kokong. cak. Tang percentage rin niyo. Ito bilang ito ka dahil sa akin. Tahan o. Maklan. Batkun mana mas? Mana batkun? Maklan mana no? Kani jono ne? Simba. Ano to? Kun ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tain em ya ka met jung ni Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yang Nrai man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kman ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon kajing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila ban yo na kajing bam badi ha kidukan ration kata ka mut ngi dan yu khau 45 ba byang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kun ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kun om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kun
ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat chungi hato dang don ki jingbam ba kham bha ban ya uni Hoit may, fikran ya kabadai siya. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya